Haka arpu praterik rempang arja arpau kalami kejini kenad umsnam ke bajur ha isamati hapadeng kidkot kakasi student union bat ki barjala ki basa hakate kathan bat kejingmi nakani kejingan kalong kejingdu no ya kamensium ba lor sai nyuta ubalaman saujur na kejingsha bom shasho ha ki barjala kuman syukudo baka KSU kala hiar sakate kebenta ban penlong ya kejialang ban persya ya ka citizenship amendment act bat banyo jingkersan ban pentrekam ya ka enline parliament Henry kisnem kilayai bat mentah kenti pat layo jingtip baki bar jala ki bodon keti ban bom bat syo yo balur sai nyuta kilapan kerja jaka penlong yo sha kalbari kabajengai 1 kilometer na icamati haka jinghiar khanra trading license haka nyotrik na wiang arjar pulai ka Khasi Hills Autonomous District Council haka jingelam ba penya singsiam chief executive member ulong baka council klayo jing ujo na ki katu kat ni kiseng bhalang baki brio ki bodon keti haka tu ka jingja kila seng yo shawepan Uloong bakal don ru kecing ujor halor sodar maulong halor kejing bom simkia jongu halor kani kaman bat nakaliang jongu uloong baki don kamban pha da kejing tho saka konsel khnang bon yo ban le e halor kejing thau jong kejing long yo thamai ngaru ngadang shu yo jingtip mentat hadien bangala keli ngala tokit bha neki samla hangne neki trashnong hanne habedi atu kejingja ba la du no mensim jong samla lur shai hadin mengelayu banyak keren mentah musuku ba kita kibreu kibaya don mentah ha katu ka jingja let's say kidang don te bat kimdon let's say hanni kidon pat hakiwe pat kijaka wat ngiyo jingtip rupa kila sedang ban sengyo sahawai pat te ngala batha yaki ban ada ka jingtho sini bat nakaliang na jungi nginle ka badon kam bat kumju rula dalap le kita ki badan benta bat ngin pha marmar ban kem yaki bat kumju ru ha ka beide bat kanika jing pensno ba nakaliang jong sodar jong ka ilaka maulong klem la shimkhya ya ka kam le se balai le ujol ya kata ngin up shodala poi ka jing kho bat ni sale ka badan kam la dari ban ngin khot ya sodar molong in hap ban khot ban keli ban inquiry ya kani namar ba kani kadai ka kam yap kam im kadai ka bangi sungkhya du kata hadu benda du ka bai ka mensiam kam dai ka bakai te nganam shong thai bat nginam shong klik ti hadu benda lap yakini ki breu bat ru ban penstom yaki bat ban le kodam kam te kuman shpen kenmau ka jing wan jongi mentaru ban hersa hangi chamati kalong shibenta kumban kenmau ya kawe ka jingja bangim dei ban klet halor ka jingsha shimno ekamensim balului jongwei samla uban naga kenhun seng halang KSU dang khendak sna menta utadi samla lurshai nyota te kami hak kami kini ka jingja ya kabala sha penensau bat hadu benda dekut kamensim hangni hi kini ka yo ya kabaki lakmi kini ki kelajat kita khar ki babun bat kila bom penensau hadu benda klat no te kani kam pat shimla kelet na ka jimut jum khat jumi bat dei halor kini hi kimat bakini ki samla ki wan ban pelong jelang nak benta ki babun ki daw de siki issue ki bakta hijai benreu haba khamtam baide baka khai khabar kajing wan khai bi an jong ki bomdei ki trashnong bat ka baar pat kajing wan tre bat buhai shnong de ki bomdei ki trashnong ka baki don kam let's say ya ka labor license bat ki wewe ki kot isla bat khamtam ru kini ki bon khai ki bomdei khasi ki don kam ya ka trade license te kajing bom biang kini ki kot kisla ka ni i bakalong thurmor bha karkom trekam hakini ki than bat namat katau nakaliang jungi ni wan her mentasngi bat nakaliang jungi la batha iki officers jong ka ki yo superintendent jong enforcement ki inspector badation ni ka than sini ka area baki deban wan ban penlong ya ka regular checking but inspection hoi ni suku bakum council ni mat shibun jing sabe de baka jingdon ki staff le se ka manpower ni duna bha ni don tang kumban ru phongut tam ki enforcement tingi dang telot bha ka jing trekam te wala ka taru da kumnu ngin treshtom ya ka ba ngin
shim kya habede kini ki mat ki ba kongsan ba kum ka council nginam ailat ba ki barjala ki chuan ban yo rungkhle dane ban yo ban le try ya ka khai ka pateng hangne bat ni kenturu ya ki pai khasi ki jungi lada ki badan napok ka hima sora lane naka ilaka maulong bat nakini ki area nene na dong na than siki para dok prasna jungi lada ki don ya kasap seban khai ki don kasap ban le business ki de ban wan ban le try hari lajong mendai ban ailat ikiwei namar ba ngiru nginamla ban shule kumne hakiwei pe kijaka jong shari nongwei ya kabale se ban shule bu tang iwe dukan ret tu singinamla ban yo jangan so ba kentu ba kin ngin be ya kini dak bangin kini ya kakam jongki kata ngin kini ka jakpo jongki lada diki ba dia madan lada diki ba shong dukan lane hakano no ka business su ngin be ya ki dak bangin kini ka jakpo jongki shisin bakhai ladai berit ne bahe kidon kambe banyo eka trade license ladai basyong surok ne basyong madan lane basyong hadukan ru kide banyo trading license te om tang kata ngila batha iki bakide bankhang na shwa menta kat bampat biang kikot isla bat kide ru ban penbiang kikot bat kide banwan raksha district council shillong kabaar pat banyo eka trade license kat kum ka rules haka trading by non tribal regulation act dan kam banyo ke NUC na ki nong sinsashnong na kahima kabalai pat bakin wan khayi ki don kamru wat banle eka professional tax bakin don ek professional certificate but kani ka professional certificate dan ka kam baki kitre kata ka profession ki deban peni ka kam yu baki kitre te hangni ngisa suthu ki jai business you but ki kam you baki kitre te namar takadau kini ki don kam basau pat kadeka lada kide ki try dukan lani ki nong khai ki bamde ki khasi kide ki khar ki barjala ki don kam ru wat ya ka labor license kani ka long ka don kam hadu kata ata te ladam don na pedeng kini ru ngilala ban khang na shwai ka jingtre ka jongki kat tat andala kila penbiang lut baro ki kot isla kani kadeka khubor ka ba ting e na kalyang jungi ba nginam aili longkat balong ru nge treshtom ba kum kini ki jingjang nginam kwa ban gi ba ki wei pat klem kot klem sla ken chu yo rong lai lut khai lai lut kat bamon hakani ka ri jungi ki barjela ki khen ngai ba ki khen keluit ba banwan chani ban le ka bamon rei ai ba kin tip ba nginam ailat ta hakani ka executive committee batmai muta tang hapo saubanai ngilala ban weng lane ban identify lane ban itu kinu kijaka ki ba kidon kinong khai barjala ki bam penbit penbiang ki kot isla bat kani ka jing bam bit bam biang ki kot isla jongki em ka pen i ba ki yu roi bat ki khen ben ya ka ja jong namar takadau nginam aila ikum kani ka behavior na ikum kani ka attitude jongki ni ki barjala bakin wan klem kot bakin kenshingai nginam aila namar ba kadika ju kasngi ka bangi wan inspection shani ba chamajai nglawan shana majai lesi kindon kini nong khai barjala kinong khai ki ban pentip lesi shani bangila don mangi te ka penlong iki lesi katu ka ni ban khang ru kadika ka pen artatin yangi ka jingkhang na jongki kadai be bombyang kot yang basla te habide kini kidukan ki bakhang ngila pha yaki officers jungi ban issue ya ka show cause notice bakin ta hakani ka jingkhang yeng ka jongki bat jingkhang dukan ka jongki bat khnang ba nakalyang juki kentip manu bawan mentasngi bat ke ka kamram baki ki de benle ban yo ple be ki dukan te kumki MDC bat kum ka executive committee ha ka council ka bram mai mta ni shimkhya bai kani ni sukhya bat ringkat da ka jingke kle ngetre ye kani ka डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में लाइसेंस चाहिए
तो इसलिए हम लोग आपको काम बंद करेगा और क्या क्या कागज काउंसिल में आ जाइए बनाने के लिए, तो उसके बाद में आप खोल सकता होगा। ये तो इनवैलिड है कागज, क्यों अप्लाई नहीं किया? लाइसेंस तो उधर में दिया नहीं। हाँ? नहीं कागज आप अप्लाई किया कि नहीं ऑफिस में? हाँ, ये वैलिड सिर्फ 2020 है, तो उसके बाद आप अप्लाई किया? हाँ, तो अप्लाई करनी पड़ेगा, ऐसा तो नहीं होगा, बिजनेस चल रहा। हाँ, 3 साल आप लाइसेंस रिन्यू नहीं किया। ऑफिस चाहिए आप ऑफिस में आ जाइए, ये लोग नाम क्या क्या और सब कागज अगर होगा तो हम लोग लाइसेंस देगा। हाँ, अगर अच्छा कागज मिला, क्या क्या एनओसी क्या क्या है, तो हम लोग देखेगा। हाँ।